te shwa bangan poi sak phang ka bangan kren te ngapan ithu shwa yalde te ngade u man phala mare na Sankardev College te ngayang hangne kom uwei na kinong krishan jogane ketupik te haba ngaperkhat bat haba nga perkhat ikane kejingwan jongkane Lynti rel hanga shmet ngai jumut ba kolong sha ka ba ai jumut toy yangi ha ka bai dei bat ka yo ko kat barage ha ka imlang salang jongi bat ha ka khai ka patang ru kumjo ka jingdon jongkane ka Lynti rel ka pelong ru ya ka laikawan ka jongi ka ban khamsuk nagawai ka jela sakawai ka jelapat but kumjuru kapen kiu ya kikam kicam chong kitrai ri bar kitrai mulop namar ba ngi ba hagani ke jela jungi ngiduna sha ba kinong ba nginyok kam kaduna sha te lada don kum gani ka kani ka Lynti rel mo de kawan poi hagani ke jela jungi nginyok kam ki khun samla ge jongi te iong ba ini against iong ba bagi tourism ka wanrah ya ke Jingkyrkhu hagani ga jela jongi hendrai ladang mangi ngibu pat ya ki an ki kanun ki baskam kan yarap yangi ban yada na kita ke Jingkyrkhu jangkine ki mendari jeng nagiwe pat ki jela te habang perkhat ru ya gene ki jing mentoi jangane ka Lynti rel ki jongi kayarap sibun ha ka bayadei bat ka khai ka pateng bat gumjo ban penpoi ki mar ki mata ki bakhia namar ba ki mar mata ki bakhia kimla ban kit tang de ki kali arshaka kimla ban kit tang ki kali arshaka Henry ladangi wanrah pat de ya kani Lynti rel dakabag nyik dakabag kit ya kani Lynti rel kalapan suk sibun namar kalintir kani rel kalakam klain ru nagi kini ki kali arshaka takadau haba nyuara ikata kawanrah sibun ya kejing suk haga imlang salang jongi baladangi penon kamru yaki rel elektrik lani daki light kayarap yaga mariang ban penduna yaki jingcabo jong ke mariang hasaudong jangane setelah kepertai te ngarung amna penbun ketin tan namar ba kidang bun kiban simenta hagane kepuar te ngaru tang kini ketin hi kulai sibun Ningko ngai kuplay ka Synod College kapala organize kini ka program namanta ni ki samla puli te ha kini ka sni nga I kuplay fi baroh te and thanks for having me today in this session. My name is Dkhar and I am from Shillong Commerce College. Te klem na penslam nga ieng hakaliang pyrshah jong kini ka wanrah ya Lynti rel te kimat ki bang wanrah kini kapor kilong ba hatu Mr. Speaker sir kani kalong kali nanga hatu philalong ki balapen kre ya ki consequences mo lene kita ki problems ki ban wan hadian haba ngin wanrah ya kini ka jingong ka Lynti rel mo te Lynti rel habangi perkhat kilong tek kum kitu ki jingwan mo daka buburam ke jingwan jongki menderi mo kar jingrung tu jongki yakata te katkum ka report ru ka arhajar arphulai kini ki jing shubo tang ki jing jabo shwa ni perkhat shwa tang ki jing jabo ka tourism kumba ongmenne ki opposing party mo
ka tourism hatu kata tourism kala hadu kan no ban bu kita ki an ki kanun ba pin pe kita ki jabo jaban kini ki jingpet kita ki an ki kanun hakawai karukom kayarap hakawai karukom kamdon jingmentoy namar ba daka baburam gila nang la start mo ya kata ka jingang jing start kala nang kiu nang yar siapa pelan re hakawai karukom kat bang nang start nginum ken korshu ya kari ka jat benriu jong la di but ya ki para try muluk ruk nimdan akor dan buram shu te kani kawan ka katkum ka jing sko jonga kalong ba katkum bang nang start katang nang le ki kam ki balong kata ya ka jat benriu ka borok away namar ba we don't even think about others we just care about our own needs te kamat kapaar kalong kajing perkhat na benta kalawai banwan te Mr. Speaker sir I just want to ask you this question kajing perkhat na benta kalawai banwan hatu ki khon ki kti jongi ki banwan kin yo shong suk shong san mo lada kin mat ikini ki jinjar ki bang benta ngingim perkhat kum ki samla jong kari ngim yat ngim tur shaprang habang i ong ila don ka jingnang jin start te baling ieng pat hagi secretariat lane kita ki DC office banya la banya ta ki ek ki bomdei kadang la badan ka jing start bangin yat shaprang na ka jing start ukhulom ukham yat banya kawan te Mr. Speaker sir this is the last question that I want to ask you ka jing yada but ya kari ba ka jaj beriu hatu kalong ka safe nam na banta kari ba ka jaj beriu jongi te katkum ka jing tho mo ngila ban yo sngo u so tham ka jing tho ka bo ong ngilong ki nong tung sisien ka si hoi kari jongi hala kari jongi te kalong ka ba isat met habang in pet ya kari jongi kat no kadang ya kat ba kadang kiu shakmat ki jing penthot kila nang tan ya ka sedien chi sedien balei mo kata ka jing kli ka kawai kumu samla jong kari te sa campaign slam te tangani kawai ka jingkli ka kwa ban bu Mr. Speaker sir are we willing to stand and work for the good today or we will leave things as they are thank you with that I conclude my